khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kum ka jingpynkhreh ïa ka jaka pynlang ñiut kaba thymmai, ka Jowai Municipal Board ka la pynsngewthuh paidbah halor ka Integrated Scientific Landfill Site bad ka Segregation of Waste na ka bynta ki nongshong shnong jong ka shnong Ladthadlaboh, Lumsoyung bad Caroline ha ka jingïalang kaba la long ha Ladthadlaboh Community Hall ha ka 25 tarik u Nailar 2025. U Sanitary Inspector Bah R Pde u la batai bniah halor ka jingmut jong ka Scientific Landfill, ki jingtei ba thmu ban buh, ki jingktah lyngba ka projek, ki plan ban ïada bad ki technology ban pynkhuid ïa ki ñiut katkum ka juk mynta nalor kiwei kiwei. Khnang ïoh rai ka kini ka scientific landfill to hap ïoh shuwa ïa kini ki kam, kam sdang ka kam kan. To. Ko na la bun ki yung, la bun ka jam, la bun ka jakhlia ko ni. Ka kam te ka ni solid waste management rule. La batai ka to ba hap ïa khlad ïa ki jam. Ïa ni ki wa kan kan man ka sngi. Ha ki rukom ïoh bun, kamon buh ïa ki wa put, kamon buh ïa ki wa put. To, pun ïa ki ka ban pyneh ïa ka nariang lynbai nongrim jong ka 4R. 4R to reduce, reuse, recycle, recover. Ka ban wanrah ïa ka koit ka khiah jong ka bun balang. Kane ka kam man ka leh kum ka ïatoh ïa ka imlang sahlang ïatoh ka jait ka khiah. Ym toh kum ka ïa kum tut eh tang da khun ïong ïa ka noh ka jait em pher. Haba mut na ka kum i sa ki wa em ka surrounding baroh. To, integrated scientific treatment facility. Ka dei ka jingdonkam ban pynbna ïa ka rukom pynïaid ïa ki ñiut da kaba bud ïa ka aiñ jong ka ri. Mynta ka em ïa ka scientific, ka solid waste management rule 2016. Ka ruh ïa i mut mandate ki pynkhlan ki jam ni na. Buh ka ïa i. Ka ruh poi ta ka mut kini ki jam ki wa, em kini ki dry waste ki wa hoi, pynemkam ïa ki wa nan. Ki ka. Da me te ki wet waste leh pynman sboh. Te kata ka 20% wa sah ne te kum ni de pynemkam, shu buh mynta ka ong MSQ ni de pynemkam baroh mo. Mo 20% hai te wan mo da em si thaw wa buh ïa wan ki thaw wa. Ïa wa em ktah ka ïa mariang ktah ka ïa kum bam di ktah ka ïa kani ka khyndaw jam. Te ka jaka ïa ban pynlang ñiut ka dei ban jngai 20 kilometers na ka cutting zone. Hynrei kitu to baroh da em ki guidelines jong katu ka scientific landfill. Te kani ka sample jong ka thaw ni sa ka thaw scientific landfill. Te kani wan ka map, kani contour map jong ka proposed landfill. Kam ïoh ko man ko. Kani te man ko, kani ka thaw, kam to pynemkam ko, kani ka thaw 25 acre. Ko pynemkam to ka jaka, ni ma, kani ni ko to, kani to buffer zone, kani ka ring. Kata ka buffer zone mo to, idin na itu, road, ïoh wall fencing, dan itu, ïoh leh ne wan da, kam, ka jingktah ïa ka mariang ne ka jingktah ïa ka kot ka khiah nongshong shnong, shatei shatei ne ka thaw. Te, kani ka man ka mut la ka, mut te em ki, wa ba ki partition ne ki bynta ki, hai tu, ne ki sboh, ki wet waste, dry waste, dan ne te ki plastic waste. Ne ba ki waste bun jait ha ki tot ba jait, em ki kam so san jait waste. Ka plan jong ka jaka bad ki jingtei ba thmu ban buh. Kam ïoh kum man ba kata ka thaw. Ka plan to ka ni sa. Man hani ka pok ka baroh ki facilities. To, ka liat ki ka jaka ko pynman sboh, and at the same time ko pynkylla ki plastic, ki ïa ki bill machines. To. kam buh to kam ni hap set up ka plant. Ka tip ka machine ka ma buh itu, ki plastic, ki klong, ki ong bro ki tiar ki kyntait. Te kane ko so, kam ni ko man kane ka entrance ni sa. Kane ko pynlang ïa ki jhep duni ki ban ka chun man kita ki 15-20% ki wow sing. Kane to ka thaw, ko shna ko pyndonkam ïa ka sanitary landfill kata ki jhep duni ki wow pyndonkam chun, jhep base le mo di, jhep base le mo di, te mo kam ni ko mo. U shna ïa kane to ka, te ka khyndaw mo daw, kam ni ko mo ïoh ai ka, te ka lum te ka ïoh em ni ki, daw em ni ka, kane to ko khyndaw, te shna ïa kane to ko man scientific ko kata ka ïoh, ïa kane ko lang ïoh to lang jaka, ki ngi pla te ni, te ka sertap khyndaw. Ka sertap chiah bad mawria. Dang ite ka sertap HDP, ine ka plastic kata ka government. Kum ïa ka wan ka jam te ine ko jakhlia ko ni ko pai ni ka tau ko da no ite 15-20% ni ka. Ki technology pynïaid lut ka juk mynta.